Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Jupelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan nyadu Shpaubaje Main Step, hadu Saubaje Janmir. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki menadu nyau senam seneng, ki samla ya piru barok kilong kemilong kepa ki bakwa banyo yang jingi kai jingnang syapang ke music. Hakane ke music school don shibut ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal, but Khasi vocal. Kane ke music school ke Jupanya ki street performance bagi konsert aman lau senam kum kedak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan nomor selam wan ban syem ni ke admission hakane music school. Kajing yakhi ban persya kajing wanrong o Vice Chancellor VC ke School ba North Eastern Hill University Nihu kalayai peteng haden bagi samla pule hapok ka Shatri jongka Nihu Student Union kalayom jingte ba o VC appropriate sukla ki samla pule ka Nihu su rengkat ka KSU meta kasngi ka Hendro Trugulaber arjapsan ki la peteng ya kajing yakhi ban persya kajing wanrong utai Vice Chancellor da ke bagi lakhang tala ya barok ki kherdap ka Nihu lai no tang ka kherdap ke baar ne ka get tu la sha ban pli da ke bapelong ek ti samla ban apahara haman lagi kherdap ka Nihu kataya jing upshrip kadang peteng tar hadu da kemdom ka ba ki samla ki la apsatar ban persya ek jing wan yu kjat jong u ha Nihu ba dawaru waude ban yino kamno na kataya ke skul ba ki na kelen ministry hadu mentaro competition ai kata ka jing shai ka bapura kum man shuong kani ka jing ki jing kam data ka jing ki jong student community ka de kumju na kalian jo kini hingkai kini huta kumju kini hunsa te barok lightly ki stakeholder jo university la ki kim kwa shu na ki kim accept shu ya u une u professor Shukla kum u vice chancellor jo university te kalian jo ngi singu baka jing dawa jing kam de shu e ka jing dawa khna man shu ang mo kumju hero what ki civil organization societies jo kam khalaya ka pensiu hi bakila declare u kum persona non grata te habakat kini ki statements ki balapin mi na ki brew ki jelas ki brew ki beri ki lajongi ya ke isu dengan ministry ka kwa shu punya ka assurance ne ka approval habaka state barok ka way umli chutang kan ka university man shu barok ki stakeholder hi hadu ke state ro kim kwa shu ki brew ka state ban i Shukla ya professor Shukla kum vice chancellor tene kala jo student ni lingi sing ka jindawa jingi kam de ki ong chudawa ka ler hande ka don ka dong rim ka bas scam bat ngingin yang scam ya kata ka ju ka jindawa ka jongi kum chong ki singi ki banai ki bralen ngadap krem saya ba dalili tu kem ailat university banwan yuk kejat ke university kejungi kum meneru menegasiru kum nakalian kejungi yo jinte bo ong bo unwan join physically unwan ke university te nakalian kejungi marmar ngila pengkre badu ngila khangno ikani ke administration bangim nom ailat bo unwan bo join ke office te bot kum juru ngila khang ikini gigiet ki ba pher ha ba u yo persang ban rung ni kini gigiet te nakalian kejungi ngila hap khang bat ibi bat kum ju gigiet te kum ba phlai hi ha ki khinjat singi bola ai press bo ong ba u join ya kata ka you na you kata ka office online te kawi ka jikali ng kwa ai nakalian ka issue bat ni hu unit na bat na ka ni husu ba kumno ya kata ka jing join ya kata ka earn leave ka jong u ula ban chu ai tong na kata online umut kumno ba ka ni university un pun chu shat bitang kita ki link ba kini social media ni ki online mode Andre nakalian ka jungi dalili ru im ailat ada dei kata ka online mode tu ni nakalian ka jungi minum pedang badu in sa thok kata ka wegesti nakalian ka jung ka KSU ni unit ba kani husu bangim minum pedang ya kata ka jing join jung na kata online mode bat kum juru da ka physical lele dalili ru im minum ailat un yu kejat yang ka ni university ti kum mangila ia kinjat ski ki balale tu we ni ki brio jo ka ministry ukran ong bahana tong na kata jing dawa jong ki samla puli amnam la ban wangi VC andai udim song thu ba nakaliang jungi ni dawa amdi ba ong bashu dawa krem kanong rim ni dawa bat kanong rim bat kumju ru la pha ya kata committee bakan wan hakani university ka jungi batu nakaliang ka jungi ngila submit kita ki jing don kam bat kumju kita ki evidence ki proof persa uni Shukla ke bolole hakini ngilai sistem kanthi andai bali pat kata ka report hadu mentaro amchem la circulate nala amchem la pensngau ne pen i yengi ya kata karai ke bakishim based on the report menchuang hi
kuma pilapan snow pi ba ni kadang yak ta ke exam mentamo ni kata ni ru ni pedang hi ba kayak ke exam ba kunju ke simjing ingi banang bangin apa rasa ndai na pedang kinang ilam juga ke SU ni kunju kini husu kidan baki dan exam atas ni dan kibadan lasai teka kadan be kanunu ka macung ka break tina kalian ka jungi kinunu kibadan break ni bu be kata ka ban pali mo bagin ap sisni bam badan exam ki puli kot try ki bam dan exam ti ap tingi ap be kum Menem step hi nak kalian ki administration ki lawan approach ni kaba kila part ingi nak ke SU ni bakunju ya kan isu kaba ngin play ya ki gates ki bang lakhang bad ka office ko lakhang ban ya alat bakar function ka university rei nak liang sungi aku ngilong ba sajitmu jong ni syukla ban wan yo kechat biang kan school ba mengingin ni scam ri bagi na lagi nam sha yu kata ko ginang jungi ka ba pinjang bang yang ba dom tam ne walang dan apa dengan examen ko prepare na ki prasna pulih rei hadu asking istu ba ka jing ba ka jing tunjuk ka dei ya ka ri macam ri bro ko we te ngi ban se walang na exam ngi mi khman ban ya mandawa ya ka ka ba ngi dawa do sistem ko adam te ya ka jing don jong isi jing ya ka hajau ne ka jika udon ngi tang patip sai Henry nak lihat kian kiwan keren yang itang bah kaduk asngipat ya ka cakap udon lese ulak bandon hago tine ulak bandon sha kiwe pat cakap bau rate nama lese itu gi samba da bro don haslong tang bau rate pat menubah pendrit dengan u kata ulak bantip syukurlah ukak banjoin penban yang ukak banjoin man banjoin ke office ke universiti ke jungi ti nakalja ke jungi hi ku mengi lai keren usini kong dalili ru mailat bet kumjuru ngila thok kesti mencisni ba di ban pelat no ya kata ka result jo kata ka report bahdu mentaru ngi sa umdum kisamla puli kim yo kata ka jingshai henry ngidang dan kata ka ke jingshania ka ministry hadu kini singi balale henry menta andeng ila ibu ni syukla wan le don bor wong banjoin kat ba nagaliang ministry kapat ai direction kanunu ka direction ru ni syukla kwat le don bor kani ka pen i let's say kadan ke jingi keren ne ka jingi slok hapring maki henry chengi pat kim penchai ke ru ti nakaliang ka jungi hi kumbang ya keren us kini kong bagi scam badalili ru kam nam aila bon wanyu kejat komuni syukla barjala bon le thombor kani ka university bat kumju ke jala ka jungi mencuang ti nakaliang ka jungi ti ngila shem ni kata rai rongba banang banjing scam bet bom nam aila ju ni watla katugi katuku benai ke balalet ha usam balalet ngila sha stom bat ngila sha jingin kam shem la bam la khan rusngi Dari mentali soben up time le kamsim kamnum dan kanunu kajing ngi ban am nakaliang ngajungi ngin update but tad deba ngin pat yok ta kanyi sana report buat kumju ru bau ni syuklam num pendam nakaliang ngajungi ru ngin jeng skambet bom ai lat ju kani kajing ki jungi kalajen kalayat ke benai ke besal hari hidup mentaru nakaliang ministry nak state government kamdan kanunu kajing kumcuang kajing shim action nani kanunu kajing kenjok tien ban ong ba kumnu ban le university Henry penban kispan apa ini kata ka kanong rim ang kata ka report impat yo ne kata komiti kapat pensgo Henry ngengit ba lada nakaliang ka ministry na ka state government ka simkhya banang ban pen kloy pen stat biya kata ka report ne ka komiti ngengit ba mengiru nginyo kata jingsai ka kapor ka babyang hi lada Henry kaditong da ka jingle ka union ka ministry buat kumju ka state government ba kimya simkhya de nak kata ka daw mengiru ngim yo kata ka jingsai hadu kani sking ka mamtaru